ka Eastern West Khasil District kan pelong ya ka Mokdril la syai ka sengi ka khat atari Urisau Arajar Arpulai ha ke babun ki benta jong ka district kum ka jing kai ya ki pajma kum no bakin le ada wan ki jing khnyu jumai ki jing chili ki jing tua khando bat ki jing penjot dagi bor ju kamariang kan ni kalong kat kum ka jing thu jo DC jong ka district uba ji khan bo phlang ki bi pet igini channel di nakaliang ka office jong ngau deputy commissioner jong ka Eastern West Khasil sa kwa ban TPP komisi benta jong ka state level mock drill ka pa penbait ka disaster management ka bi day halor ka jipun khre jungi ngot district hakipor ban dan kano ka akasyon khamtam ka badai na kami mariang kumkinja kem ke jingkem ding jingploding lani kinji kunyu jumai lani ki riong ngit ma kumta terter dia lasai kisni kandan ka mock drill hakabangi na kalian ka district administration ngila pengkre kaben kong kanlong hangni po office jungi kumno ban mobilize ki staff khamtam ni po office ladawan kanunu ka ke jingkinyu jumai khamtam lani kanunu ka national calamity ka bala berkata ya ka jing songsan jungi hangni po office lani ya ka banlak na jing mansal ki khamtam ki noktre ki ba biar mi hangni po office andandru hapo Tirot Singh Memorial Hospital hangtai nata hapo sinong pendem umyong namta ki khna school ngimot ban penlong hapo St Thomas namta hakeltik singkier pan ngibu sibenta hangni ka mairang bypass ka lenti nang ni na po office jungi bania stage po block mairang CNRD block ban ngilabu ru hanong baulum ya ka staging area bat ya ka relief camp di hangte hapo nomolum te madan ngibu klinik staging area kalau kuno ninyalum ki department prepare ki badan kam ban pha ki khamtam ki por badan kum kini jingja kaman adu ka health adu ki police ki home guards nata naka yang juga disaster management bora kini department ki ba dan kam ha kapor ban dan kum kini jingja joka jingwan shop kami mariang lemba ki riong orget lani lemba jumai lani ka jing clothing lani kita daftar tingin daru hangtai sa relief camp ru kaba hagani ka mock drill ngipin i kumno ba kindan kita ki brew lani khna ki ba haki school lani ki ba ki ba lenti sengkien lani ki badan haki hospital lani haki jono mengisi menta ya ha sinong pendam yang te nang tu ngila banon ra ki hang te relief camp bat ya ban ai ka first aid mar pila te bi dan jan kum gini jingja ka ban kong ya khonsan ka long kumno ban yale banon ra ki tu ki ba mensa khamtam ki bala man shu ai treatment shu sport tam ban laj ban bikin laj na kanu ka nakano ka jing ka ba le si nakajing place nam ni tai kalong kinja first aid ti kum kita ki ti tang digini kintien mas ka pat ya phi pai ba la sai ya phi so kinja siren ni tai pin dei ban tieng ni tai namar ba pani shulong ta mock drill ban pe khre namar play ha kaleng kari india kila ja ki jingjai ba pher khamtam bi dei kum kinja flash floods belajar po Himachal dan ni kinja jumai ni tai bejuja thanks you ki benta joka perthairu tingi na kaliang joka district administration ban na state hi bakoi ni skong ba dan kam ben khre ich bai ba juni ha be dei bat kani ka benta te tang dingini kinten kebeli sibon